ki ka surok uba ai ki mlong mynta ka la sniew shisha hi. Khamtam naduh na Lad shisha dong Lalongdoh ba ngi ong. Ki ka jingsniew surok katu ka dei mar ba ngi tih ïa kine ki paip um. Mar mynta ka dang leh ïa ka skim JJM. Te ka sniew shisha. Te bad ruh ma kane kam lah leh mar ba ka don sa mariang tu ka slap tu ka sniew bha. Te nga lei ba sah hajan tu te ma mang ka sngi la i ki briew ba ïa ïur la ïa shu thrum kumtu. Te ngam lah shah pat de ban i ba ka surok ka long kumtu. Ba ki khynnah samla kiba ïaid skuti ruh ki ïur ka ktah ïa ka mynsiem jong nga. Te na ka liang jong nga nga la kyntu engineer ba ngin donkam ba la kumno kumno ngin hap ban sdang noh ha ka taïew kaba wan. Ngin sdang beit noh ïa katu ban wan. Te mar ba ngi sngewthuh ka pisa napoh ka PHE ruh kim pat phah shapoh ka PWD. Sha ka dei ban phah hi kane ka PHE. Mar ba ka PWD ba dei kan leh ïa kane ka restoration work. Haduh mynta kim pat phah. Te nga pat de kum nongshong shnong ngam lah shah ban ïa long tu. Te ngin kyntu ba ngin phah trei noh. La shim taïew hi ngin sdang ban trei noh ka kam. Khnang ba kan suk, kan saiñ ta kiba ïaid nangtu. Te nga kyntu pat de ki paidbah kiba ïaid nangtu shipor la da dang shna te ban ïa shah lang shipor. Ba kan ym shim por than hi ruh tu nangtu napoh ba noh. Te shim beit la shim taïew phah sdang noh. Ma, okay. Long ka jong nga, long ka department de ka PWD, ka sa ïit ki contractor kiba lah ban trei shuwa kumtu, kiba lah ban ïa shah. Mo, mar teng teng pyntrei ka kam lada ym don sanction ym ïoh bill te ka ktah. Te dei ba dei ki don ki contractor ba dei kiba long willing ban trei shuwa, te nga kyrpad ma nga ïa ki, kin leh ïa ka kam, te khnang ba kan suk kan saiñ nangta ba bun balang.